Ngai kublai pi se chisian pat ha ga kerteng ga batiang tam ga jong traji supres unong penem ba e jongi. Ganget scam ba ha ga negasi ublen kurku pi lingba ga Jingpuson da ga ktiem ga jong blai. Shashko ka pat yo diang ya ga jikurku ga banau blai. Ka kentien ga bangin Jingpuson na ga ni por ga nong na ga gospel ga jong Matthias kala nong ga ba kandai ga dekat ga ba kadar. Ka kentien ga bang te habo jisu le yosngo ula ong haki ki ba khiah kim donkam yu nong pynkhiah henrei ki ba pangken habo jisu ula yosngo ke ula yosngo ye gajing knyum bat gajing kran persha jongki parisi namar hagat por jisu kris ula khod yu Matthias ubashong ha yin krong kajna bat haba uladon haga yin ga jungu ban shong bam the bible kong shibon ki nong pop ki nong krong kajna kilawan ye ga bandon hajan jo Jesus Christ ban shong shanya hajan jo bar kaktien ga jo blai kong haba kilayawan ki parisi kilakan persha ga ne nama ki reuniam kem ju sotanat bandon hajan jong ki nong krong kajna nama la junyo ki bikilong ki nong pop Bargi junyo ben bat penremru ia kinong pop. Tenreu Jesus Christ. Hoi shum ladon haga taga jaka bani kersum ketielang bat ke pop bat kinong pop. Reu Jesus Christ. Uladon haga taga jaka. Rengkat bat kini kinong pop. Kanang ba unyo ban yalam iki sekelenti ke badai. Kanang ia ke ba unyo ban pynkhiah iki namar kidon ia ke jingpang pop ke basyurkai. Ka Bible ka ong bo Jesus Christ wo ai kini ka kentien ka basai bat ka basuk bhaban sngotho eta ka long uba khiah donkam yo nong pynkhiah kibre ki village hospital ne na ga daw ki ko bandit kai baro kibre ki village hospital bon sen hi ka de na ga daw ba ki donkam ye ka jing pynkhiah ki sa hospital namar ki donkam ye ka jing pynkhiah ki lej bani ka do ki doctor namar ki donkam ye ka jing sumar Kimaba baro na pedeng jangi ki breo ni perthairo idon di ke jingpang pop lesia na ke benta jong pi pidon ru ye ke jingpang ha ke digambat pidon ke jingpang ke bakin jong sil pidon ke jingpang ha ke jing sngo dan ke emotion ke jingpang ha ke jing perkhat ke pelong ye pi ba pynkhiah ke jemut jong perkhat ke ba fisco kum bakalong ka jingpang na ka banta jong pi namar phim yo thia yo dam bha namar ka ne ka jingpang khuslai ka ban khiah ye ka jingam ka jong pi hagri ka si kan ma bo Jesus Christ ulong long pynkhiah bala rafi wan shu Jesus Christ on pynkhiah ye pi hagri ka si ka banta kan ma agri ka we bo Jesus Christ wan na ka banta ki badon kam ye ka jing pynkhiah bala fi don kam ye ka jing pynkhiah Jesus Christ wan kena na ga banta jong ka ne kene ki kti jong ga jingai badong try na putiang ya be pat nge de ka jing pynkhiah ka bawan na ka jing snai ga jong me hi hagri ka si ba mata an yang kat wat pi ga jingai o blai on le e ka kamba blai pynkhiah la ga long ga jing pang pop la ga long ga jing pang ha ka mat la ga long ga jing pang ha ga jing bu perkhat ha ga jing kuslai ki ba bon jai ublay un pynkhiah ip barke jing pynkhiah jong blay ke long ko bachanai e do blay riski unda kurku gerpang ip hoy wanum kledru ublay u e chi shai ip kumba philong amen